Hello viewers or subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Ya Ronald Jun katang mau ngaken ku mu para lajong ngahikai nga persotu namar ba usotu bakla ya katoka video ka bang la pelat hagini gisngi baladep de nga persotu yu ba umdai bandom umdai ban somo ya ki ki bang nga kren namar nga kren ya ka jingsha bat ngam bishar hiru ya ki we namar mangaru nga hapa ka jingsha bishar ngamdai unong bishar baklidu udai ublay umdai u judge na Supreme Court na High Court ndai udai blay unong bishar bakli do u Ronald Junru lada bishar kiwe balai pat u kentho yanga ukran persya yanga ya kato kajing kran kajunga balai ukran persya yanga haki sosial media haka jingsha lada u kwa bandom bishar yanga udai ban ya kran personal bangaken udai ban wat upun nombar jonga udah ban teks personal yang hapo Instagram lane hapo Facebook ngan reply bet ngan pun sotu yu ngan ya keren ya sotu bat ngala ban ada upun nombar ba un pun yang ndre ma u uthat nga haki sosial media uthat ka to ka jingkren jonga u keren percaya nga u to runar u basya sanar nalang badu jisu haswa ba un yap yalde ula dwai ul pan mapi ublay bat ula ong ya u jisu onda melapoy haka hima jung blay to kan mau lem yanga bat u jisu ula map ya turunar ula ong nadu mentakas ni men long lem bat nga haka paradise kumta utu runar ula yo letlang bat u jisu haka hima jung blay watla ngila le kam snow kam serkei watla ngila le ya ka pop ka kraw nrei haswa bangin yap lada ngi kela ka mamut lada ngi pan map ublay dong map lada ngi penyap yala de kumno su ublay un map haba yala de ngila de penyap de kumno ublay un map watla pidwai haswa ba penyap yala deru ngam tharai ba ublay un sya ya pi ba penyap yala de ubreu ba penyap yala de umdei su umun semblay hnrei ulade umun sem ksut namar satang ksuji ubasya ban penyap yala de nrei ublay te em umsya ban penyap yala de kumtang ide ban sotu ya ka jing koridor jong ka met bat ka mensim ka jungi ngan sapule ya ki dekot na ka bible pin sa sotu so haban sya ka ne ka video hadu marakut kanang pin sotu namar lala pipet tang siteng kala ban yala maklai pi pinom sotu kumtang pen ya u Ronald Jun khatang mau namar bangayu i ula pelat biang ya ka video ka jungu bau uang banga bishar kiwe dai banga bishar kiwe nga keren ya ka balapau teng keren ya ka balapau perthai namar ngam kwa baki bro jungi ken punya pela de ya u Ronald Jun khatang mau nga ken ku mu para lajong nga hikai nga persotu namar ba usotu bakla ya ka to ka video ka bang la pelat hagini gisngi bala de usotu bakla haka nyisa udah ban base udah ban pule bahak ya ka bible kan haka bible la tho nga pule katum ka bible de nga perso thu yu ba umdai ban somo ya ki ki bang nga kren namar nga kren ya ka jingsha bat ngam bishar hiru ya ki we namar mangaru nga hapa ka jingsha bishar ngamdai unong bishar baklidu udai ublay umdai u judge na Supreme Court na High Court ndai udai ublay unong bishar bakli do ngam bishar kiwe larang ya keren jaka jing bishar lay baro hi tengi bishar lada phi somong yaka ka banga nga keren baro ngi bishar namar lada jaka ngia keren ngia ben kat bang ngidang keren ngidang ben ngidang ngia keren ya kiwe kumta baro hi ngi bishar stang we armut hi thrai ndai bun ngi bishar ba kiwe namar la raja sna thau nganget ba mapi baro lajno tangwe ar thrai ki bom kren ndre bun ki be kren be watla kim pen pa baru sio te ban kren hari de ki kren be
ya kata nganut ban kubur, nganut ban ong. Te Ronald Junru lada umbisar kiwe balai pat kentho yang ukuran persya yang ya kato kajingkran kejunga. Balai ukuran persya yang haki sosial media. Haka jingsya lada ukwa ban nombisar yang udah ban ya keren personal berngakain, udah ban wat upun bar jonga udah ban teks personal yang hapo Instagram lane hapo Facebook. Ngan reply bet, ngan pun sotu ya ngan ya keren ya sotu. Bat ngala ban ada upun bar ba pun yang nre ma uthat nga haki sosial media. Uthat ka to ka jingkran juga keren percaya nga. Te ya lade piong ba pimbisar kiwe. Kajing keren kajong pi. Kamlong kabade. Lada pi somong yaki aka kibanga keren. Namar nga keren katkum kajing sisa. Ngam keren kulmar nre nga keren ya kajing sisa ya ka kebala pautin keren. Baru ngibisar. Dain em kunta. Kadang ngibisar te ngim keren yaki we ngiska bejar nrei rajai snong thau lane hakano kano kajaka bun ngikren be te habang idang keren te ngibisar ki we lane ngisap jar te kata te ngibisar ke te nakalen kajunga ngamut bangan wanra kano kano kajing snu ngamut ban bisar yano nrei ngakren jaka kebala poteng keren namar bangam kwa bandon kum kito kikam ban penyapel de haka society ke jungi namar kalong ka terut ka smer kalong ka pop ka sir khai ban penyapel de na kaleng ka junga kwa ban rading khong kikam sneu ngam kwa bagini kikam sneu ken kharoi hakane ka jala ka jungi ngam pen slur ya ki bro ki jungi da ka ba ki penyapel de namar ba ki chem denjar ki syam kino ki jing sosi ngam kwa bakin penyapel de kamen sim jungi kalong ka koridor hadu kata-kata. Kamen sim kejungi. Kalong ka mensim ka basyong ni ka koridor hadu kata-kata. Ngimdai ban pernyapel de. Kajingkran kejunga kalong kum ka awareness program. Namar bang ngam kwa ya ki breu kejungi bakin pernyapel de. Larang ile ya kiwe kam snu. Ladang ipan mabi ublay. Kumapan map uto urunar ubasya sanar naring kat bedu jisu ubulai udang map henrei ladang penyap la dete kumnosu kan ubulai udang map namar bangila penyap te la de habaya la de ngem isu te ngem kensu te la de ba kamet kamen sim dungi kadeka jaka syong jung men sim makut kumta ngila penyap la de hato ngidang yole cekah hima jung bulai ngakren ya kajingsa ngala besu kat kum ka bible hak to ka video ka mala de pelaj phimdai bas tu baklak phimdai bas ngorem phimdai ban yasha ya ki kam snu ki kam ban penya bela de phimdai ban ai men sem ki berga penya bela de oi nakalian ka junga omdai banga kentho palat ndre nga sukren ya ka ba lapau ring kren namar bangam kwa baki bero jungi kin penya bela de kumta ya ka ba lapau te nga haban kren namar ngam sya ngamla sya hakaman sim ban sukun halade ban cu set ya ke basneu namar mak manga nakalinga junga ngam kwa ban wanra ya kanu ka kam sneu ngam kwa baki kam sneu kin kharoi hakane ka jala ka jungi dai na kata kata ka nga kren dikini ki baro khnang baki bro jungi kin so thu ka jingkran ka junga kalong kum ka awareness program phim dai ban so thu bakla ngam bisar kiwe ndrenga kren ya ke bala pautin kren telada piong bang bisar kiwe te baro hi ken ngi bisar namar raja hasno thau hakano kano kasnong ru ngi kren bet watla ngim kren paj baru hari ngi kren tangwei ar sa ki bom kren kumta baro hi ngi bisar kiwe ndre kan mau ba unong bisar bakli du udai blay omdon judge na supreme court na high court ubah kham khaw bani ulai unong bisar bakli du udai ulai un bisar yang ningkong un bisar ya pi bat un bisar ya baro kumta phim dai ban ngomong ya kajing penpau ka junga namar ka penpau ya kajing sokhia ka junga namar ka don ya ka hopen kren ka don ya ka rajonga bengan kren
katkum ka artikel 19 clause 1 clause A jong ka riti sincar ka India ngadon ka hokon kren kumta nga kren neki aka baro namar ngamkwa bagi kamsnu kin kharoi hakane ka jala ka jungi kumta phidai basu thuk mo phimdai basu kanno enga banga bisyar kiwe omdai banga bisyar ndrei nga kren nga pensothu yaki bro khnang ba kinam penya pela de te menta ngan pule shwa na ka gospel ka jonggu Matius ngan pule na ka gospel jong Matius kalnong ka ba arpun riu kat khot ka ba saphuai hangne la tho to sarai to duairu ba phin omlek shapo ka jing pensoy kamen sim sisa kasmat nrei ka do ka telot hangne phlai usngau yakini ki kentien ki banga pule na ka kentien ka jung bulai hangne la tho to sarai to duairu ba phin omlek shapo ka jing pensoy kamen sim sisa kasmat nrei ka do ka telot lara ngisiam kano ka jing sosi ka jing jenjar kano ka jing so telot ha kamer ka phat ngide ban sarai ublai ngide ban ngis khami ublai ngide ban dwai ublai khnang bangin namngop ha ki jing pensoy jung syaitan uba pensoy yangi bangin penya belade udai syaitan te ublai unam pha yangi bangin penya belade ubre uba penya belade umdai su umen simblai kemanga ongnya phimne nrei uladai umen sim ksut tang ksut hi uba kawa bangin penya belade kumta larangi syam janjar larangi syam sosat larangi syam kino ki jing e bat larangi lale ki kamsno ngimdai bandu jing kermen ngimdai bandu mensim nrei ngide ban phai si ublai ngide ban kela ka bamut ngide ban dwai ublai ngide ban pan mapi ublai khnang ma ublai un mapi ki pop ki jungi hangne te latho to sarai bat to dwai khnang bangin namngop haki jing mensoy hoi kamesim jungi ka kwa bangin imha bangin nompenya belade nrei kamet katolot ba kamet jungi tangsu ladon mano ba pensoyam ngilangop namar kadon ka jing kwa brai jong kadon ka jing trail jong kado kumta ngi penya belade ngim khenchu baka jing penya belade kalong ka pop ka kraw hakaba ublai unam la suban ma ban penya belade ya kata nga keren kat kum ka bible ngabis kat kum ka bible kada ublai umap te baro keng ngila penya belade baro ngila penya belade lada ublai umap ban penya belade namar bun ba te kiba syam denjar kiba syam sosat nrei ublai unam map su ya kiba ka penya belade wadam penksan ya kata wadam penksan ya kane ka jing keren ka junga wadam ong banga bisa nga keren kat kum ka bible sudah pensyong ni wadam sore meki eki banga keren nga keren ya ka jing sya ngamkwa baki berjungi ke penya belade nama kalong ka pop ka kraw hakaba ublai unam la suban ma bat kamne tangka jingong ka junga nrei bun ki nongelam balang habaki yalap kisat keren ya kane te kaba pensosi yang apat kalong ba wat unong yalam balang ru udang penyap belade hakaba nglayu i yaki kubor hakine ki sngi bagi tayo balade kumno kadunong yalam balang upenya belade long kuma uhikai yaki runge te wana me sotu bakla pat ba wana me penya belade nama kalong ka pop ko kraw na kaleng ka junga ngamkwa ba pen penya belade ka kwa ban wanra ya kata ka baha kami ka imlang selang ngamkwa maka imlang selang ka jungi kari bat ka jat ber ka jungi kan syong da ka terut ka smer te ngan pule sana ka sithi ka jung Paul siki Thessaloni ka sithi ka jung Paul siki Thessaloni kalnong ka basan ka khot ka ba khat nyo ter hadu ka ba arphwe hangne la tho to duai klem da put haki aka baro to phin ai ka jingu namar ka neken ka long ka mon ublay ha Chris Jisu shapi wat penlipno ya umansim wat nyoben yaki jinga thu lupa da bisar yaki aka baro bat scam ya kata ka babaha hangne flyos ngau
kini ki kentian na ka Bible ki long ki kentian ki ba syong ni ki long ki kentian ki ba don kam bangi dai ban kan mau hang ne la tho to dwai klem da put ka ba mut ngire ban dwai klem da put ngire ban dwai lenter khnang ba ngenam ngop haki jing choy ko mangala pule hakato ka gospel jung Matthias ngire ban panjur ka jing dwai habang isem jing ngim dai ban du jing kermen re ngire ban dwai phai si ulai khnang bangenam ngop haka jing choy jung baman haka ek baro topen ai ka jingu namar kane ken ka long ka mon ublay ha o Chris Jisu shapi haki ek baro ngide ban ai kata ka jing sakri ublay ngide ban nget ublay ngide ban pendan buram ublay namar kane ka long ka mon jong ublay ha o Chris Jisu shangi kane kare ka mon jong ublay lingba o Chris Jisu shangi wat penlipno yu mensim wat nyoben ya ki jinget lupa ngimdai ban penlipno ya mensim makhut badon hapo ka donot ka mensim ka jungi ngimdai ban penlipno ngimdai ban nyoben ya ki jinget lupa ngidai ban nget ya ka ka bala tho ka Bible ngidai ban nget skam ublai ngidai ban ting buram ublai ngidai ban i ublai khnang ba mensim makhut unsong hapo ka mensim ka jungi Tada mensim makhut usong ha poka mensim ka jungi nginom ngop haki jing bunso jung boman da bisa reki eki baro batskem ya kata ka ba ngine ban bisar yaki eki baro la kalong ka ba la ne ka basneu ya ka ba ngine ban sim ngine ban batskem kat ba ya ka basneu pat ngin kentai te haba pi page ki video jongaru phim dai ban su tu bakla phim dai ban su page matla Nrai pidai ban pensong ni pidai ban perkhat ba haba pipet jeki video ke jonga pidai ban perkhat puson ya ka badai to sim jeki bom dai pat kentai to bas kem ya ka ba ba to kentai pat jeka bas new pidai ban lekum ta haba pipet jeki video ke jonga khnang ba phinom cha yalam bakla namar nakaling ka jonga hot yala de ngas ngode nrai haka jinglong breu de mo haka jinglong breu ka jingduna ka don be te chule kumne haba page ki video ke jonga ya ka badai to sim ya ki bom dai to kantai namar haka jinglong breu mangaru ngamla ban biang haka jinglong breu